ta en sekiman bukan dawai en Kan ada ini juga. ta bulia kan ka snoreng do ta kan jajar pikan ra Hah? ka kan jatang kan Kerja ka nama ki, minta di kasih yo ki kang kenang nih minta. ka ya kan daw ko penlong ya ka snoreng do ban kang ya ka sengyo Ki kang nama ba layak pajak ada ju. Te susna ya ni ka ong jai ta. Nagalim kini ke Shnong hadin ba ngilek i kini ki jinge ba ki ba kan tam ki ba jungi ki kandu hangni kawai na ki lat ka ba ngilale kalong ba ngila pentip se ki social media ban ai jing maham ba ki bliu ki ba na shabar kan tam se ki ta thain bodar perlu jungi ki ba don sha shiliam put jong ka megelia kimdei ban suan rumah kum ka kapor marngila ban tip kan jang yula da suan rumah kum ka kapor kawai kadi ka jing tin ki ba ya dia ka penong iki ku mangiu ki report ba don ki haki jakap put don ki jing isu ya datu na ka daw balik isu ya dat na ka daw ba don ki jing tin it harai ba ki bili ku wana shaliang uput jongi yuan ra kini ki jing pang ba kum ka jing penbena jing sorkaru kum ba kalong menta kitu ki ba ya na shaliang uput jong ka ku state kin habga jing bin bo sorkar tingil ail ba social media haro kata namar ni yeshong shene borda kabar kalong ba ngil ai jing penbena ni harim do ba bala kum no ki view ki ba don chekti stain borda laku ki kam ki bomla kiar kin kiar da ka ba kin wan shong kan kwe ni harim do tai ki sinjam ki ba ni ngila ai ki jing penbena ba di ki jing maham kanam dan like na kanum no jing jap susi